KAP 16 iwi yang subhaipi sek amen faithful and true channel but mantakasi ni ya peteng ya kajing krek dan kajing duriap ke Bible but ngidang sakut hi ha ka Pentateuch kitab Genesis bentar ke banikong but ni page ya kajing don jong u blay lai wei ha kajing thau but manta ni dang ya ya ha kajing duriap tu kajing don jong men sim ba khui ha kajing thau ya ka perthei but ha kajing thau ba khui te ki ai kita ki jing trekam jong jong utu ul o utu ul o ubala ka serniu ya ka perthei barok kowe te ya ka ba ngila ban ong pa utu ul o udai umen sim bakui ngila ban pule ya kane na kitab Nehemia long ka ba khandai khat khandai do arkau kitab Nehemia ini page na ka Bible kitab Nehemia kitab Nehemia long khandai khat khandai adu arkau pule nang ne khandai arkau mame da kajing snei ke bakrau mem sem la ino yaki ha ri kenja uri shot lo uba ya lam nanti yaki sem ino yamen sngi lemne uri shot ding men mit wapen sai ya kerenti baki day ban yai mela ai ya umen sem ba bahai jome ban hikai yaki mela ai ya umen sim ba bahai jong me ban hikai yaki jingdon how to lo jingdon how to lo but nglawan puleru Isaya kadwe du katsa ini page Isaya ini kitab Isaya ndrupulai Isaya ndrupulai kadwe du katsa pulenene bisa skor ya kane long ko kadwe ka ong hangta ka mde lenong ka dekat ka kadwe lenong ndrupulai Isaya ndrupulai dekat kadwe nangta ilakan mau ya kisngi barim baja ya Moses usyakri jong uta ublawan yalam na duriau ya unong syarai ka kenhun lang berat jong uta ubalabu hapedeng jongki ya mensim bakui jong uta ubalapetin lenti daga sangti baklain jong na kamon jong Moses uta ubalapan klat yaki na kamat jongki ban pensak nam junom yala ka kerteng uta ubalayalam yaki lengba ke duriau kikulai kibayai hamadan klem jentut yaki jenri kibahiar arsut karena belum umensim utrai ulayalam yaki biang-biang ne melayalam yala upai ba mendup yo kan nam bat kaburam yalate yang ni ngi hau nu Isaya nang tu lupa long ke bandu fly dekat katwe kat sau no layalam ya Ibreu long ba jong umen sem bakoi jing don jong umen sem bakoi haul o ani ngi kumno ning kong kitab Nehemia wala tho sepang jing alam umen sem bakoi da kadak kasin jong ul o kitab Jeremiah no tu lupa Isayaru eju ilakan mau ya jing alam ublei daul o kapor jong Moses di kane ketika jingle jingkam jong utu ul o bataburam
Ngila barang ulok padab buram. Hang tu ngilai ya kitu kicin thok hang tu. Kawai pat ka kitab ngila ban pej kitab Hagai. Long ar kat tanah nyau. Kitab Hagai na kitab Hagai mantangin pej. Kitab Hagai ar tanah nyau. Kuliah kumne kumbang ala pular ya pi nadu bami na Egypt. Sim jonga song sa bat pi. What chepting sim jonga song sa bat pi. What chepting utrai ki pai usong kumne. Sai si sin hadin kendiat por ngan kenyu ya ka sun beneng ya ka kendau ya ka duriau pat ya ka rengkau. Ngan pen kenyu ya ki jaj benriu bat ka spa ka hajar jong ki jaj benriu kan salengkin sene. Angta ngan sa pen pu ya kan ke yeng de ka buram ong utrai ki pai. Di hang ni les ngus pang sim jonga song sa bat pi. Di sepang sim bakui jing don jong sim bakui. Angta kawai kejing kili lawan kili. Kita ki kam jong sim bakui ha ka tu ka por barang tau ya ka pertei ke mariang ba ngisiam ha kitab Genesis long iway do like way but ka kam ke jong ublei ukun but ublei sim bakui ki pen pau Japang ka kam jing tau kita ngilak ban yo sim bakui ula don ha kaban wanra ya ka jing shai ha ka jing dum ba ar sim bakui ula pen ya klat ya ki bat ula pen long ya ka rengkau ban mi balai sim ula pen ya ka jing long jong ka sngi bat kamit ka sngi buat kamit buat kasngi buat kamit de sim bakui ula penyaj renti ya kata atau sim ula long utau bapej halor jong i jong kijing tau ya kijing kepesan kijing tau la ya kijing tau la pen long renti long kawai da ka kam ba ya daylang ba dia lelang da ka Trinity bakui the most holy Trinity. But mata kumno sim jong blay how to laban ong the glory cloud laban ong ulaya dai yak Israel haka Exodus haka jing yait lenti Exodus but balaban yanujor but ka mission jong sim bakui ha ka kam jing tau kumno nila ban yanujor kumta abaning kong utu glory cloud murutu lo ubaka mensingi bat uba tebe jing shai menmit ulayalam ya ki Israel na ka jing dum jong ka jing sha ring mrau cha ka jing shai jong ka jing lai lui nta baar utu glory cloud tadei ma balong halor jong katu ke jing penklat ya ki jong ke duriau basau kenang ba i kun Israel la ban jam nas ke jing kulmar bat ke jing kiwin jong ki benapdeng jong kata halor ka kendau kubarkiang kebalai itu glory cloud ulayalam bat ulayada ya ki Israel bat sengi bat mit. Pasal itu glory cloud
ulayadai ya ke jing im jong ki kun Israel bat u ladon uba hakli bat lene unong pej unong penyai ya ke jing ka ya ka Israel bat mai ya ka Israel kum ka judgment riu. The birth of Israel as a nation. Genesis iway ar atau menta kepertei kalong kepom dondur bat kebetli Hebrew ong toho ra bohu kaladon ka jingdum halor kelhu but with a divine wind ruwa mut da kata kel air jingblay dapat ong divine wind kel air be jingblay ruwa keba la tap lin rahab Hebrew halor ki kedekot keba ar jong ke ni ka kam jing tau ka ai berne ka pen pau ka pertei kala dep don Andrei ya kata la tap lup da ka sudah kala benlong ba kala don kipor hakiwi pat kipor jong ke ni ka jing tau bat ya ka jing ban weng no ya kata ke jing tau berprabi kata jing tau kepertei apedeng ke dekot ke ba nengkong bat ke baar ya kene ke jing atu jong kene ke jing jia ya ke jing tau kala sedang da sim jong blei uba her dan ubiyat halor jong kesla ke ba dang syukhi phalok buat kapat long ke ke berhenti Genesis iway lahedu san ifule ublei loong tolong ke jing syai pakai jing syai kalalong ublei lui pakai jing syai kalong ke babha ublei ula peniklat ke jing syai na ke jing dum ublei ula khot ke jing syai ke si bat ke jing dum ula khot kamit ke janmit kelawan pakai step kelawan kasni ke banikong kini lai tu di dekat sedang ya kata kejing long jadi kawai dan kawai jong kejing pun benar jong blei ula ong but ya kejing hukum jong blei to long keba dah keba lalek kumta lawan rak ya kejing jia jong kejing tau Hakasngi ke banikong ublei ula tau ya ke jing syai. Kumno kala bandon ke jing syai haka sawangka dan haka pertei ke mariang pelun shua jong ke jing tau ya kasngi. Kumno la don jing syai apa kasngi ke padon benai padon iklur ki padon. Bat kene ka pau jing don jong kasngi ubenai pat ki klur ka pau haka jing tau a Genesis tang haka dekot keba khatsau jongka lenong kebanikong kitab Genesis kumno Galileo Galilei ula tho ka Bible kaya thu yangi kumno banle shabneng Henry klem tho haka Bible kata ka beneng kaki ka im kumno ka Bible kam dei ka jing tho science kam dei ka kitab habadon ka jing tho batai science ke ei ke ba kini ki nong tho bala yo jing persat na ublei ka pediang kolong ke ei ke ba la ban long hakataka urkom ban bu ya kita hakikin iban la ban sutu da kitu kibaya imlang kapor jong kitu kinong tho bat itu kipateng kiban sawan ini kijing tho ya thu yangi hadin ba ya kapertei latha blei latha kijing syai kum kata kawe ka bor
Ini kata kebalong ka konsep ha ka universe dan ka sawangka. U Agustin berkuat, ulap penlong ke jing aper apa dengan jing syai ke balakhan au blay pada ke jing syai balathau do blay. The distinction between the light born from God and the light made by God. Ke jing syai balakhan au blay lene balami na blay ke kawai. Pada ke jing syai ke ba blay ulah tahu ke kawai pat. Kajing syai ke balami dan elakha no blay kadai kata kajing start hi kajong blay. Handrai kajing syai ke bala tau do blay kadai ke ba la ban penkela. Lada kalong ke ba kenjamet ne ke bamlong kenjamet ru. Ublay ulah tau ya kajing syai. Bat ulah penyeklat ka jing syai na ka jing dum jong kani ka pertei kemariang bat laong ba kalong ko babha Genesis iwe sa bat blay undang yai peteng ban bisyar ya man lakwe pagwe ka kam jong ka jing thau bat ban ong kalong ko babha namarba ka singi berbunai Om Syam patla bu lor ka swing peneng ka mit bat ka singi la ong hang ni ba ha ka khot ka ba san ba kanom dei kata ka jing ka singi bat ka mit kumba ngi tip yaki di kalong ka pasutenat ban page ha ka jentho Hebrew jong ka Genesis iway khotsan ba kam dadai kata ka ong ba ka ha ka ong ka artikel de pareng kumba ong ha pareng bat kata kan nomla banlong tat hadu kasngi ke bahan riu ba kata kasngi ba la ban ong kum ka sengi bahriu the 6th day ya agad khot ke ba san benta babi jong kalanong iwe jong kitab Genesis ka jon mit kelawan ka step kelawan ka sengi banito di kalong na kane ke jing ong si ong dang na kane ke jing tho ke ba Kedau yang ni sepang kata kesini. Keba la sedang nak kamit, mo keba sedang nak pormit. Mo kata kesini ke sedang nak kamit. Keba di niki Hebrew, Hebrew di la sedang pat bai la penkut ya kasih ha kapor janmit. Di sedang kasih jong Hebrew, mo sedang nak kamit. Kamit shua jong tu kasngi berkakut haka por janmit ha ki por mendai mopat kadai kajing praktis jong kiju ban ken tumta wat hagi ni kisngi di bila bon pule ya ka Genesis iway khot nriu hadu khat lai ke kene kajing ya jong kene kajing thau mo kasngi baar bat kasing kebalai. Jadi ingin pule ya kene Genesis iway ndriu haduk hatlai. Genesis iway ndriu haduk hatlai. Ngan pule na kabanta jong pi nang tau blay ulaong tolong kasahid bineng apedeng ki bahkan penyaklat ya ki na ki Umta ublay ulatau ya kasahid bineng Pat ulah penklat ya ki ki baladon hapo ka sahid beneng na ki ki bahalor ka sahid beneng te kalong kumta blay ulah khot beneng ya ka sahid beneng lawan ka premit palabut ka step ka singi ke baar blay ulah ongpat to ki akrum ka beneng
in yalum lang si jaka bat to en pau karingkeu kalalong kumta ublei ulakot ya kata karingkeu ka kendau bat ya ki ki bayalum lang ulakot ki duriau ublei ulayu i ba kalalong ka babah ublei ulaong to ka kendau kan penmi ki jingtung ki jading ki ba penmi sembai bat ki jing so ki ba penmi ki so badon sembai hala kejat ha ka kendau kalalong kumta ka kendau kala penmi ki jintung ki jading ki ba penmi sembai kat kum la kejat bat ki jing so ki badon sembai hala kejat ublei ulaong ba kalalong ka babah lawan ka permit bat labut ka step kasngi ka balai kumtung le sngau konriu hadu khadlai ki jingkeli kalong hakisngi tiba la labu mo bala keno kasngi ke baa bat kasngi ke balai ke dekat pradu spau hangno kita ki ki ladon ba ya pej bat ka jing don jong karkeu ing la ban pej ka long ka banyo kitab Genesis nyau khatway bat khatar pra al fuar ngin pej nyau kalau nong nyau bat khatway bat khatar ini pule nyau khatway bat khatar kong kumne amar ka step ke bah Andrews pa Jongkarta amar ka snem kene la poi sa nawa ma la poi ni jinge kren kede si pangu nawa Genesis nyau khatway bat khatar akumno amar ka snem ke bah Andrews pa Jongkarta nawa au benai ubaar akasni ke bah khat Andrew jong utau benai akata kasngi hi baro ki umpuleu jong kaduriau ba ilami kensan bat yaki kherdop jong ka beneng la pliwang uslap ulahap halor ka kendau sau posngi bat sau pomit antu athok kumta kita ki kita ki ki wa jong ki duriau ba ani la thok kendonru ka ke mana najrong mo najrong kendonru ka ke mana najrong hani la thok be hani la thok kumno hani ta kesngi barok ki polu jong keduriau ba kilami kensan ri kherdop jong ka beneng la pliwang ot ha beneng kherdop jong ka beneng lu kadon ka let's say lamot ong ba kata por adon kata jing tau ya kata greenhouse effect iba kulit school ki skip kata greenhouse effect kata jing long jong ka sun beneng ba don ayom kita ki kherdop jong ka beneng aneng jong ka perthei kan sa sam ha kata kajing jong kajing slay ke bakrau pengisiam hakanika Genesis nyau yu kadwe kadar rublei un sabu yaki ayom hadin jongka jing slay jing slay di dabangi page hakanika Genesis pra arpuar Genesis pra arpuar katok kumne Kadba ka pertei kadang sa kapor bet bat ke jing ot ke jing kriat bat ke jing sit kaliur bat ka telang kasngi bat ka mit kin sange su bat sepang jing don jing ke ayom kitab Genesis ni siam saha kalau nong ba pra dekot ke ba arkuar nong ba pra dekot ba arkuar nangta kiba la yai ba kiba la jia ka jing tau jong ka perthei
haki lai sngi ke banding kong. La jia haki lai sngi banding kong. Ke jing sai la thau ke ba la penyeklat na ke jing tung. Ke ba ar ke jing penyeklat na ke rengkau bat na ka Nata balai ke jing don jong ke jing tung. Jing tung ke ba don usumbai. Bat om sem la don uken bat hak pertei. Nata kiktin kiba la ong si ong kiba ngiu hakane ke jing thok ma baris pangai jing thau ba kita kiba la ong si ong la thok ya keju ba la ong ublei ula ong. God said nata ublei lu ba kalong ka ba tadi tin ba la ong si ong hakini ki jing thok bat kalalong But man la kini kijing ong kini kijing tho la penbuat saka deka we. Ka pyramid kelawan buat saka step. Nata la ong kasih benikong, kasih baal, kasih balai, kasih basau, kasih basan, kasih bandriu. But kaktin ke jong blay hang ni ngui ke ka bor jong ke jing thau. Ke bor selendet jong kini kijing thau kini ki barok. Ke ulah tahu ya ka pertei kemariang na ka bom siam ladon na ka bom dan ublei ulah penlong ulah penman bat ulah yoi bat ulah pej ulah bisyar pakai jing pej jung pa kata ka jing thau kalong ka bah di duk kat ne lai sin lai wat kini laong ya kini kijin ong mo ba ong mene blay ula ong nang ta blay lui bakalong aba baha kumta kalalong nang ta ka premi kelawan nang ta but saka step kini siam kini mo ki kat ki ba lai ko bat kat a nang ta kini ki jing ong jong kijing le ka wei jong blay haka Trinity bokoi di kita di bala penlong ya kini haka process of the creation event di kita tiba ulai ulai ong berabor haka ne ka proses jing thau dong ublei ula penbena baar blei ula hukum balai blei ula bisyar ya kata kaba udang thau. God said, kata kajing ong jong blei wong, let there be do kan long. Kata bujing bisyar ju kumno ngi ba blei kumno bisyar ya la kajong kajing thau, kaba ngi siam kini kajing ong kene kajing thau. Blei lui ba kalong bha. Di nakabanta kini kisngi basau atau sengi basan insa pej haka kelas kebobut mo kijing ya duriap rijing pule ya kane bad menta ni lapoi hadu arku praminit iban pule si pule kan selong kebopatai kini te ni ai kiat ning se kendu biang haka next class haka te yo banwan utrai unya rabepi ban sutu ya kebab pule bible bad ngin yai kaprang basu tu jing le jing kam jung blei a kane ka pertei utrai un kurku yapi kalba pinang enjoy pule bible